hakane kapor perlok ngakwa ban peni shapi bat bantai shapi syapang une usentiu uba kerteng u venda kristata bakumno ulong bat hakano kador upu knang ba pi pila bantip bakumno kipu hakajing batai ka jonga te shua ba pinpek ya ka video ka ba shakmat te sngob ha ye kershan yanga da ka ba pin share like ba subscribe ro ya ka ne ka channel ya unu sentiu vanda Chris data ngila ban syam ha kinegi tanjongi ki badai ha West Kasihil district ban ngila ban syam ro ha keleng ki jaka ki bahapo jungke makilaya ngila ban syam ro hapo Sikkim bat hapo not east hi baro ka way ngiu i ya uni sentiu ulong uba itenat bat kini ki sentiu ki badon hapedeng ki long ki ba bat ki barben bat usla jong uni usentiu ulong ubalengkot upoi hadu lai bat sau enchi bat kajing drong jong uni usentiu kam da jrong than kapoi tang kumba ndriu enchi bat kajing pu jong uni usentiu kadai ha u benai April lane ha u benai Mei te kumta pio i parlok ya kajing batai jonga ya uni usentiu bat ki tiet ki jong uni usentiu ki long ki baklain bat ki bajrong bat kalong ka basuk bantung ya uni ujaj namar ulong ubaklain ki tiet dengan ong happy perlok baro ki bapek ya kane ka YouTube channel jonga bat ya ki video baro bapila ju support Kublai Shibun